Ka jingdan jong ki wei pat ki jaj ben rio ki bala kam ya la die kom ki rang ba snong klam da yo bor na ga himamaliam bat klam ka jing pen ko bor jong ka an na kalyang ka khun nyo trap National Awakening Movement ga khnam hakash powdare urisao arja arpusan kala lej ban ya kendo yo ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ban ya kran halor kani ka mat Habakran Shakilat Pathai Kubor na kalyang uba Thomas Pasa Working President Ulaong. Bakat kum ka appointment and succession of CM Deputy CM electors and rangbashnong of Millennium Aimship Act Arjar Nyo kalakran syai ba ubala ban long rangbashnong uday bet tang ukhasi. Daga ba pen pau bagi don ki brio ki badai pat na ki wei ki jat ben rio ki bala pen Kenya kanika act bat ban kam yala die kum ki rangbashnong. Nalor kita ulaong ru baka isi ke bamenta ka deban shim khia ya gani gamat bat ban pen shitom ya kita ki brio adin ka jingjia ka jingsha takti urang ba shrong jo khatsan ber menen gasli hangthi hapo Ribhoi district bat nakale ka jongi daga ji sokhya ka bojor ba ilawan cha ya kan ba Tony ECM bat ila airu daga city hakri city ila kan chai ba nadu mun chuang ila ong ba kiran bun ba ijaj ben reu naga community garo kiba soi kumurang ba ashnong kita city se ki block development officer kita city so CM ki IKNOC ki certificate kumurang ba ashnong claim da yo obor na ka himamalim but claim ka jingpun kubor jong ka an da kaleng ga jongi ngila pensnyo hai CM bani ong balang ile syaka ak jong ka himamalim arjarnyo ka kranshai ka para tu so para o kau ba ubala banlong rang ba sinong uday bende betang ukasi dak takadaw na kaleng jongi ngila aya kenika legal representation siapa ka district council kanang bakan pensitam ni gini gibreu kiba penodkam bakala ya kabor jongka himamalim ya ka ikhtiar jong district council but ni yo iru ba lesi ki isi ki barem kim dak suthu ki khamle ya hakalor kini jing thok ni jongi kibangli ai la bun sien na tak daw ka jia kum tu ka jia ba beden taron lada menta da dis council kam penti kena bangin pencitam community bre kiba le self style rang ma shnong te le si kan wanra ka jinge ka khrau ba hakipor ki ban sawan ru ba nakleng jongi ajimut ru ya ECM ba in so ba ban tho so DC jo ri bhai ru so block development officer ru ba kim dei ban pdiang ya ki city kiba asoi da kiwi pada kijaj beri lain no khasi kum girang ba shnong tengi kermen ba da kalengka district council ni kinsa pendap ya ka benta ka peronkam da kalengka council bat kran ba ngilaan penduk jaj ya kum kini bat ka benta ka ba ar pada bagi ajing mut lang saka council kalong kum ni hoi karon ka jing ong jo ikat tu kan ni ba le se kiton gi shnong bom don chu khasi wasa ang tu te nakaleng ko jongi ngila kan syai krar ba tang ba omdon shu udong shong khasi hatu ka shong kamut ba pen kenya ka ai pin ai long ra ba shong do yo bom dei khasi kata kadau nakaleng ko jongi ga jmut ba kadis council la dan ngila shong kiri ban ai administrator rule do ai do un punya menteri ya ki kot ki slah kum urang ba shong dei ka jing sai daw ubri ubodai da cek kasi but in community ba kobal akular ni kalang juga office jogi CM ba kin sim khiai kini benta kumbang itip menung tu ubreu ubaju belin ba om dei taga sin ka benta kumbang video sno ka video ba utu cek menung garo uang yo orang ma sidong kade ke area jongi pi kilami ikentin dah ki letterhead dan peni pi ka ba snow kelab hadu kata kadi deka sabut kadi ka letterhead jo kawai degi shinong kito office of the Mauyong Garo village Dorbar te hato kata kamdong sing mama hapo kari kasi hapo ka pur usam jo ka himamelin na ilami kata ka Garo village pi tengi community ba nakaliang jong ka discourse kinlei but kumiyong itu bermenda ni udah bajumle bat wa persang ru ban sim ban kini no ya kabor ke ikhtiar jong khasi na upur usam jong ka jai ber khasi pada habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka Plus F?
Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.